Por Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Namar ka jingbo support ki ATM machine jang State Bank of India riang do branch ka bank la pin khapnya ki pat ba jang than habakile dan kam nakabenta ki we par ki kam hagate ka bank kumda hagabi de ba ka te ka phang nakaliang jang ka seng HNYM hapo ka jingalam usamla George Dingdo president ka HNYM riang do unit ha kan do trik no pra arajar posan Galit bo Shisendon daga jing tho akmar branch manager junga de ka bank bandawa se no shabar naga de ka bank ya ki ATM machine Laom bagajing non jong ki ATM machine hapo yeng kan penthut shibun yu pat ba hablet te pisa namar gajing bun bru kham tam hakas ngiyo. Bu gajing tho na kabenta bagin sei ki machine ATM shabar jong ki bang namar kini ki bang don ya ka ATM kebetulan hapo jong ka bang te lengba gajing ut gajing nam jong ki pat ba jinong shang shdong tam na ki bakam jengai hamba ki wan sei pisa hamba ki wan draw pisa na kan ka bang kilong ka basitom mat ka bajenjar namar ya ban yang ya ulan bajrong te ni kum ka seng ha kan ka si ni wan ban kendu ya BM rangkat ka jing tho ya ka bagin bu hu ya ka ba unsei ya ki ya ka machine ATM shabar jong ka bang ya ka ba kan pensuk sibun ya ki pat ba ha kapor baki wan ban sei pisa na kan ka bang ya ka ba kinun kam chu ban yang lain hendai ya ka ba kin yo ban kam ya kata ka machine bakin sei ban pensuk ya ki kalong ha kam ta me ha ki por ki bakir ki ha ki por ki bapang hajing pang hajing stom ya ka ba ki yo ban ha ke por ka babiang ya ka bakin yo ban kam ya ka pisa ting la yo ban bu ya ka jing tho man tak si ha UBM ya ka ba yo ban pedang ha kami ki jung kani ka por ni dawa ya kani ka kam ni ka ba UBM un seno shabar bun bu no shabar ya ki machine ATM ya ka ba kalong ka pensuk ya ki pajba namar bala ka don hapo kani ka machine kan penkim ka pen kapnya ya upai ba ya ka ba yo ban penun kam ya kani ka machine bat kum juru hakan ka por ngas ngoban kerpat namun taki wei pat ki bang ki bodon hapo karyang do ya ka ba kin sngau ba kiskap ya kan ka jing kerpat ni ka jing dawa ya ka ba kin sngau ba ban bu no shabar ya ki machine ATM ya ka ba kin pensuk ya paj ba borok we